Ngila tre kini ke kam lakum bakat lai snem ye menta but ka average turnover jungi kala lakum balai pesan laki ye ngila penyar ke kom trekam jungi lembaga services ke bingi ai ki turis tang haki hakasor bat ngila ya kinong kendong ba pero man lau snem ngila nang keu bat ngila nang kwa ban penhe shushu kini ke kam ko bingi tre ngila sedang ye Little Sunshine Boutique and Nursery House nam Arja Arway bat hakapor bangis sedang iklam dan kanu ke jing bay pisa ke bahia idon tangi ke jing mut ke jing trang ba ke jing tmu pen orlong ya kini ke kam mentai ngilashna ya kai ke baskem ngidon ki customer ki buan nakapor shakapor ka kin hun tre ka ba klan bat ru ngilanang kiu na way snam sha way pat ka thong kyong I na du asdang ta kwa I upen he e kani ka kam kyong I chiki wi wan ke jinla da dakchna I ye ke jing stang katewan kam I yo pun ku chu I kini ka ki kyong I chiki yaw ka wat me matle yo pun bha I kini ka sap ka wade lupa I nei te wan yo I pun scam ni ka nong rim yang kini ka kam ka wade dap sen I kwa ile uchna but yo kam ile ye kiwi yo open kami ye kini ki bot technology kiwa ye open bha chu ya ka kam kyong I kwa uchna ki ne khalia kiwa you yen scam chikling hai haba piladap ban seng bat penyeng nong rem ka kam kasin jam ka bobot kolong kumno bopin penhe pensan rengkat ka jingarap ka pabiang ka megapreneur ka de ka rensan tang ba ka de ka jingekop Henry ka de ka rensan ka ba island ipi bopin ye kendo iki bre baper bat bopin yo ka jingarap ka ba company kumno ban kentie ki kam ki jam jumpi ka Megapreneur Startup Challenge ka de ka jingekop banwat ya ki santli ki kam balas dang dalade ban mikmat ya ka jilla Meghalaya ha ka grand pitching segment jong ka Megapreneur Expo Arja Arpusan ka de ka kabu ka bakerpang bat pen pau perthei ya ki kam ki ba kilas dang ban kendo bat ya kren bat ya ki investors dan ki nong bay pisa bat ban nang kentiu shushu ya ki kam ki jongki pada pikwa bani shimta kani Pidi bende kinong song jong jela Meghalaya. Pidi bende ru kinong India ki balak palat eka kat pras nem seneng. Pidi bende kita ki registered private limited companies. Tane pidi ban long ki bakloi ban register. Pihak ban pen I ba katon over jong fi kala cross eka live san lak seneng. Lane pihak ban pen I ba pidon eka bor ban yo eka ni. De bandan eka kam lane eka tiar balak ban pendon kam. Ya ka team ke bas camp. Ya ka jing yo anong na waves nem sha away. De ban ai kam ai jam ki way. De bandan ke jing shna ba thamai ki tiar lane ki kam ki jong fi. Pidi banlong ki bakloi ban pendon kam ke teknologi. Panam pediang ya kinu ki kam ki bay day bat ka kam khayi. Lane ki bay tre shiyeng. Kani ka day nam ta ki nong seng kam seng jam daladi. Nakeleng ke jela Meghalaya on jet ya apsan ngut kinong sengkam ban pitch hakarong ke banwan bat nakini sangut kinyo ekalat ban mikmat ya ke jela haka Megapreneur Expo Arja Arpusan Nilaya limba ki jin jenjar mentang ente rengkat baka jing kersan ngin kentie ke jela Meghalaya